Nak kalian juga ministry ngila khot sngop hai fi wei barok. Bapinjawan syakni ke prayer center jongka potonat hang neha open nong thamai nong kriam namar menta ka sngi ngin pelong ye ke jingdwai ke bakarpang naga menta ke ne ke jela ke jongi. Pat kam tam nang menta ke election kaban sawan ye ka bangin thap ye ke vote ke jongi haga arponyo tarik. Naga men sim ke basong kyang i khot ye pi namar ngitip habang ngingi dwai kan don be ke jingja ayure namar habang ngingi dwai kadon ka kamba ge jong blai tadai tangi invite if he bapin wan lang shigni ge jaka haga por shibe jemenski ni wer lang if he bapin wan baling ngi don kamban duai namar habangi pek ka ktien ge jong blai ngi i ba ka ktien ge jong blai ka yathu yangi ba haba kala dei shisha ba ublai un penjat kala dei shisha ba ublai un pendamno henry haba don ke jingkerpat haba ka don ke jing duai kadon ke jimpen kala ladangi pulih ke ketin ke jongblai ke ni ke por naka exodus long ba life ar ka dekat ke bispau ke tu ingi ka ongkum ni namar kata tu ino yanga menta baga jingbitar jonga kan me no buk persya yaki bad bangan yo ban penduk no khot yaki bad ngan penlong ya me ya ga jat ben rio bakra Teu Moses ulah kerpat akamat utrai ublai jong da ong atrai balai baga jingbitar jong me kan me buk persya yu pai lang jong me ya ubame melawan lamno yaki nari Egypt daga borba bat daga kti badon bor balai baga tiki Egypt kin yo kren daga baong kenang ya ka ban telep ulaya lamno yaki ban peniap yaki haki luom bat penjat no khotken yaki nakmat ka perthai tu pai no nak jing bitar bi iting jonga tu kala no ru nakane kabasniu persya ya upai lang jong me kalau don gaji keren hang ni bau blai ya keren bau Moses ukerpan ya blai ya ka jing isnai ya ka bau un kala ya kata karai ya ka bau ularai badle nak mentagi Israel namar ublai ular bitar do kata Israel namar haga jakaba kikin ai buram yu haga jakaba kin mani yu kila tau no dagi wei pat ki blai ba utau de ukon masik siar haga jakaba kin mani yu no blai bla plat yaki haga jakaba kin mani yu no blai bla le isna yaki hen ragi pai shigwei pa ki blai kida ya tau kida loit ta ki siar ki jongki kida ora khaman aran bo aran brishna yau tau masik siar bat kila mani yu baga jing bitar ki jong blai kala me persya ki Israel bau try ongan penduk no khoi bangan sei name Moses ya kejat men rio baru Moses ulah kerpat try ong try wa nomle ya kata ki Egypt kin ong kum no kita ki Egypt kin ong kum no te dei ma me bula pelat ya ki dei me bula le bhai ki dei ma walam ni ri klaban penyap no ki khoi baru bu kerpat baka pabl ki thu kan khat ka bakhat saw ka ong anda kum tahu try ulah kelano nak kata ke basniu ya ka ba ulah temu ban le ha upai lang jogu namar ba Moses u yasai namar ba Moses u ya kren ba blai ong try isnai menum le ke ni ban penjot maka babel ke tu ingi ba blai ulah kelai la ke jingmut ke jogu u blai ulah kelai ya kata ke jing temu ke jogu haga jakabun pensniu ulah pen em yaki Balkani kedai ka point ni ka banga kwa ban kren ka ni ka sni la dau trai u pe shisha ka ni ka jela ka jongi shisha kala de yangi bangin ingkhong no kala de yangi bangin jat no ya ka bau blai un sei pa da ka wei ka jat men riu na ka ni ka ri ka jongi hindrei habangi ngi wan lang ha ka ni ka sni kum ki Moses banduai ya khmat jong blai ya ka bangin kerpa da khmat jong u blai ha ka jakabun penduk no ngi ha ka jakabun bitar ha ka jakabun penjat yangi ublay un kalaya laga jong jingmut ke jong u baru ublay un pen im haga jaka ka ba u un pen yap un pen thamai haga jaka ka ba u un pen snew balka de kata bangi khot ye fish ke ni ke jing dwai ka long banga snow ka men sim jong ublay ula bitar ya ni ka ri ke jongi bar kala de u bon IT no saka jing penjot han haba ngani ka sngi habangi wan da ka donut ka ba snow red bat habangi wan da ka donut kaba pendam akhmat jong trai ban kerpat kumbau Moses u kerpat kandon ke jimpen kelah kandon ke jimpen temai nganget election kelawan lada kamdon ke jing trai ke jong blai ngakwa bonong ifi kene ke jela jong i kala jot sendon lada kamdon ke jing trai ke jong men sim bakut
ladang ngingim duai ladang ngingim ya saja kan poi bet syaka jing jot ngakwa banong ifi kan poi bet syaka jing sneu ya kabanginom laban kiklisho lano ru ban kwa banong ifi ni gasni ngin yeshim kia ban duai ngin yeshim kia ban duai na kabanta kan ke jela ke jongi kababal ke thu yangiru rangi pulia kan ke por na ke exodus long bakhat nyo ke yathu ingi ro ni ke khot ka bapra hado ka bakhat san ke yathu ingi ba u Joshua u haban ni le thma bat ki Amalek Henry udan u Moses hangneru ban duai na kabanta u Joshua bat kita ki sipai ki jamu but Moses laong yu Joshua kili ile thma me Joshua ngangan kiu chune ulum ba ngan duai na kabanta jong me but Moses ula let ban kiu shau tau lum bo la ra ki ti ban duai but ka babel ki thu ingi la dangi pule ka ne ka por ka ne ka lenong ka ba khat nyu Exodus ki thu ingi ka ka ba ja ba kat ba Moses udang ra e ki ti ki jungu ngapule ka khat ba khat wei ka ong ti kat ba Moses udang ra sha jrong ya la ki ti kila ki Israel tihaba ula penihar ila kikti kila ki Amaleken habo Moses ura kikti ban duai ya kman jong blai kila ki Israel ong kikti jong blai henry habo la thaj ula penihar ya kata kikti kila ki Amalek bagani ka de jing shal ladang i tlot no ban duai kinla ki nong shun yangi henry ladang i duai bangini ai klan ya kwa banong yefi kajing job kalong ke jongi ba kababal ke thu ingi hangni bo Moses si shaula sakrai ong ke tin ke jong blai te ula shim yu ma bo la bo po jongu bo la shong halor jongu u aran de bo uhur ki lai kershan yi ki jongu uwe shakawai kaliang ba uwe shakawai pat kumta ki ti jongu ki la ne scam hadu banda sep kesni kababal ke thu hangni ba om dei tang ba Moses wan man duai henry uhur ba aran ki lawan menyarap ya Moses makin yarap ban bat ya kata keti ke jong Moses kat ba udang duai uhur syakoi kaliang bat Aaron syakoi kaliang kila yarap ba kata keti kan mamha kila yarap hadu banda sat kesngi hadu banda job sunan katma banga pa ban ong ifingi don kam ya ke jing duai lang ha kan ke sngi ba ke jing duai ke jongi ho kan long ke jing duai kabanginong sakrai no le bangin semua tat bangin semua luai no ndangin ya duai ha kan ke sngi bangin ra lang i ti ba khoi ke jungi show try bangin duai banganget bangin yu i ba kinonu ki bor jingdum ki bor baman ki bor jing thmu ke jong soitan man penjot man pen snew yang ke jela ke jungi am kinomen toy tat kidon ki Amalek karena artli ngakwa abnong ifi kadon ka benta ka jong blai ka bakwa pen snew ki Israel ko mga ong mentan nang kong ifi ban mentahang ni pat ka dei ka kti ka jong baman ka kti ki Amalek ke bamut ban pen snew ki Israel re habang ngingi kerpat habang ngingi duai u blai ru un kala bat kita kinong syun ru kin rem lada ki mut ban wan menyele thma yang ni habang idon ha ka jing duai tadeng ta ka abnong ifi ka ne ka sngi habang ngingi duai ublay unwan banyat hapadeng jongi bat bangin yu i bagita gi jing ele gi thma baro in job ba ka ba ke thu yang iru ba u Jonah ula sha ngot how do kha la dangi pule Jonah kal nong ba ar kani ka khot ka ban kong ong anda kom tau Jonah ula duai how try ublay Jonah ka khpo uta do kha bul ong ka karpat how try na mar ke jing jar jonga te ula phaik tien hanga na ka khpo ka du jok ngalakang bermela yo snow ya ke ketin jonga ka babel ke thu ingi bo Jonah na mar bu sai la yu blai dok ka krau la ngut yu ban na ka tak kho jong ka dok kha la ngut te la ngut la di ban no asna na po kita gisnir jong tau dok kha henry haba u duai u blai yo snow bat u la imru na ka tak jing yap ka bala apa kmat jongu kwa banang fi kan ke sngi lada kan ni ka bor jingdum kala persang ban ngut ngi wat le sing la don ka kpo jong ta ka jingdum henry la ngi duai kum ba duai u Jonah uta udo kha ula pre baru Jonah ula mi na ka kpo jong do kha nga kwa banang fi lada kan ni ka pop ka sedang ban ngut ru ni ka jela ka jongi lada ngi duai am kata ka pop ka haban pre yangi ngin mi na kata ka pop ngin mi na kata ken ka jingyam bau try un pen mi yangi ban pen em yangi
Mengakwa belum ifi ladangi duai kadon kabor haga jing duai. Si syafin da Petru ikinong Nineveh. Ublay ulah deun penjat ya kesinong Nineveh henrei haba. Ujona ulai ban yalap yaki bakin kela kamut bah bakil snow. Yang neka kubor baki day ban kela kamut kay baki kila le. Kababal kay tu ingi kanong balay. Jong Jona kan khot kabasan ka ong. Tikinong Nineveh kila nget hau blay bakila penbenai ke jing sya jigit bat kila phong ye jan berni hado uba krautam hado uba retam jongki tege jing bena kala poi hado usim Nineveh baula yang nalaka ket baula bukno ila ke jan kup sim bat ula tap ila dia deki jan berni baula syong haga depai baula penbena baula pertai ke Nineveh daka hukum usim bat deki menteri jongu udaong ubreu lani umrat ki masih lani ki langbrot kinom mat kinom bam plang lani dium Henry ai ba untap yaki daga jain berni baru breu bat marat bat ai bakin pertaka ang hau blay shisha ai bakin paino we baro nagalenti basniu bat nakataga jingle jubor kabahaga kti jongki kan kalalong ka hukum ka hukum musim ang babaro kihabat kup daki jan berni pelong shisha ya kata ke jing sya jingit syong hak di depai wang bat breu bat merat kala ka pamut kani ka kubor ka ba usim upen bena nang ba kita ki menteri ke jeng upen bena kata ka ri baro ka we bakin kala ka pamut bat ki dale shisha ka tak ki daya sya jingit shisha bat kai ka bana jia ka babel ke thu ka dekot ka ba shipau ka ong baru bleu la yu ka jingle jongki bat kila paino nagalenti basniu baru bleu la kala ka bumut nagata ka jing sniu ka baula ong ba unle yaki te shumla le yaka u blei hangi rogi bola de ben penjat no ya ka ne ka snong Nineveh henry namar bakila penrit namar bakila duai namar bakila pai sha u blei ru ula paino nagata ka jing mut man penjat yaki bleng usimul ong kin pertak ang hau blay shisha ai bakin paino we baro nagalenti basniu ban nagataga jingle jubor kaba hagakti jongki usim ong kang shu blay pertak ang shu blay duai bang paino nagapop paino nagalenti ke basniu badeheng ta kila le ya kata kila penrit yala di kababal ka ong ni bat nakata ke jingle jubor ka bakti jongki kamot kidi ki breu ki balik donbor ki basarong ki ba donot ki ba rendang henry kila penret ya dia kamat jong blay bo blay ula pen im ya kan Nineveh aku abanong fi ngimde benting ngimde ban sir tadeng tanga snow kan kapor ngide ban duai kat badang biang kapor namar lada kala slam than ban duai anda kala jot, anda kala pra, anda kala do, kala dam, dan lagi duai kata kapor, kan simpor biang ban restore. Angai abang iduai ublay restore biang rekan simpor pada kisnem. Bahkan wan pat kata kejing bahan rei, shwa bahkan jot no ngasno. Ngidei ban duai. Bau blay un ketai ka donut ke jongi nang kom. Bau blay un ketai ka mensim jongi. Bangin penrit dia khamat ke jong blay. Bangin duai, bangin yam khamat jongu. Bangin kelak ke bamut sisa bangin ke jela ke jongi ke dia ben kelak ke bamut. Kade ben kelak bamut. Ngasmosi abang apa iki comment sagini gisngi. Tang daga ketin si ketin sang sudah tang ketin ke ba. Ketin ke ba ngau jaklia sudah. Baki keren. But kumta pat ki kwai kata kejing sanchar ka bakhoi ladang ngingim khoi ngakren ka juish ka jo ladang ngingim khoi akmat jong ublai ladang ngingim khoi nalade shwate kanumwan ka jing khoi te ha kan ka jela ka jongi ladang ngingim kala ka jela kanum kala lano remar ka revival ka deban wan nang kong nangi ka jing kala ka deban wan nang kong nangi ai bakan sedang shwa nanga atrai pa revival ai kan sedang shwa nanga barnganget haba ka sedang shwa nangi kandon si syaken ke jingkala ya ka bangin yu dalam ke jongki khamat ke jongi dai dau jisu ang pidan kamban duai baru trai ang la ngi pule kan ke pon Matius ni kalong menriu ke khot menriu u jisu ang kumni wang rai me haba me duai to le rung shala ke pulet bar haba me la khang ya ke jingkhang to karpat yu khpa jong me u ba ha ka bari te khpa jong me wi ha ka bari un ai nong ha me ha ka ba pao abagin duai
naduk ke donut barhabangi duai hoi kani kam deke jing duai ke marmet lese kani ka sngi dan apeng jong piru pimla ban wan jeng ne ke jaka ngidan ke jing seng duai jing seng ja jing et man da ka sngi barlada pimla ban wan jeng ne ke jaka am pila ban shong ki kamera ke jong pi shong ki kamera ke jong pi asim talang ba kani ke jing duai ru si bejing sedang sibet ru si beji ter pila ban duai pen krek la jong ka donut pen krek la jong ka men sim na duk mentah bau blay bu i pi ka bari un ai nong ba ka pa fin sai i ka nong ka pa ka jong blay ngin sai i ka bau blay un le ha gi ni sngi ka ban sawan tadi result election ne da ka dai ke barok ka bau blay un le ngin sai i ka jing le ka jong blay la da pila duai ha ka bari un blay un ai nong he fi ka pa ba ngin ni duai na snong ka jela kum ki bangai ni ha ban duai mau try khot ingi ban duai maka babal ke thu ingi na ka sam shi spar pu nyau ka khot ka ban kong ka ong la dau trai tei ka yeng ki minot na ki batei ka la dau trai sumar ka nong ba nong kmi upai le no ai ka ka pomot la dau trai dan ta ka jela ka jongi am ka le no ai ngi te bangin ya pen mi ya kita ki nong mi khmat la fila jet ya no ru la dau trai sumar ka nong ba ka jongi la dau trai sumar ka snong ka jongi am kalong le no ai baro tadi ta ai bu trai nyo jaka shwai ka donut ke jongi ai bu trai nyo jaka shwai ka jingim ke jongi ai bu trai nyo jaka ye ki long yeng ki long sem ki snong ki tau ke jongi bala dau la yo jaka ngakwa wanong ifi kari kan long ka besok kari kan long ka bakmen but pi ka jing ba ke jong blai ho si shau blai la ku palat ni kari ke jongi shau blai la le si bon ba ki kamba ka kari ke jongi kalau dia ingin sisa tang bensu snow be ublay tang bangin su money be u tang bangin su ai ke jingo ka buram su ubaro kalau dia ingin tang bensu snow be te bensu money be u namar kat kan ke jingkar ku ka ublay ai kalau dia ingin tang bensu ekmen man la ka sngi ho trai kalau dia ingin sisa ken bangin su i be ya kata ka jingle phala ya kata ki kamba man la ka sngi ka jim ka jongi kalau dia ingin tang bensu le be kum ta ke sisa ndre namar ngi don kata ke jingil persya yo blai ka deying iban duai bangin duai nam ke jela bangin duai sisa utrai un map to min longkum ki Moses ki biasa na kamta ka ke jela to a bangin longkum ki Moses bagum kita uhur bodo Aaron ki biarap ro banya duai lang kenang bangin i ka jingjob komu Jonah pin haban duai namar langam sisa bau ngangat bu trai un penipat yangi na kata ka jingyap kau berkesenang nene kau bau belai lah dia penduk henry haba kila pai kila penrit kila yam kemak jauh belai utrai ulah penim tadi ta ar chronicle nyau sao ka kren yang kata pala lagi breu janga ken penrit dia bikin duai ken pai no ti baman jang ki utrai ang dengan snow dan benang bangan penkia ya keri ladang ngingim penrit ladang ngingim duai ladang ngingim pai no nak lenti baman jang utrai ang anam snow ya pi duai kan pi duai pi pelong ki jeseng ke bakar pang pi ken ot ki bela pi ai kita ki jing duai kita ki jing kenya utrai ang penjengai no anangan ai kita ki jing ruai ki jong pi kita ki jing kedot ki sur kita ki bela shatai ang ngam snow bang ngam snow tenat ladap empat kelah ladapi pimpat ailat you try haga jingim ke jong pi ke jing mani blai baro kalong len ai pagade kata ko awan khot ifi ke ne ke sngi ke mamenta tongin ye duai lada don ap deng jong pi sngo ba finang im ha ka pop ke la no na ka pop pai you try kan mentoi ayu yang i ban shuyo ya kata ka bakin jadok la dangi duk no e ka bakin jaman sim tadi tak gidan kam shoy ka bakin jaman sim la ngi yo try unong pen kia unong kerku em ka bakin jadok li kal apa ba kata ka bari em ka badan apa jongi kan pau bi te syabar ka de kata la dangi la yo try ka bari ke jongi ka ba syabar ka apa ba ngini i bi ka burom jo blengin i ka kamba jo blengin i ka jikerku jo blengin i ya kita ki kam ki ba plai ka ba un le andre la ka ba syapo jongi kata ka bari jongi kam long em ngini i bi kata ka ba pau syabaru ka ba jot sudah bat ka ba sneo Barka beriman, bersyirkai, kepasosi. Ada yang tak kuat ban khot ifi kan ka sngi sai sisi. To ngin ya duai kan ka sngi. Ngin ya duai, la fila pet kan ka jingkran menta pon riu beje men step sedang menduai ndok mentaro. Sedang menduai ndok menta sya jingit ndok menta bro isi sngi ni sya jingit ngin ya duai. Bergangat abang ngin duai ngin i be ka kamba ka jong play. Ngadang i ka wi ka jing pla jong wi ka breu ha ni sngi.
Bagata kalong bagaladon kata ka brio ka syong airplane na Australia siya po New Zealand. Baglade banyat ng bagata ka Duriao Tasman. But anda habagi poy hapdeng jo kata ka Duriao kata ka airplane ka sedang manki. Pau sa tiki pertat ki besyirkai ka sawa kata ka ki kata ka airplane. Bagi kita ki biya syong hang ta kilailen yap kilaya yam kilaya snow sea ki bot pakinya yap no handrai ka don kata ka brio hang ta airplane. Bagadai ka bangait ka daga Kristan ka duai. Bagi kita wisong na din kang pidai Kristan, yung hoon ka daga Kristan. Kiyong duai, kang ngan duai, but kang ini ka gentian kang. Uniu Jisu banga nga syakri ula ben penjai-jai yaki eryong jong ka Duriao un penjai-jai ya ka eryong ru. Hagan ka por ka bamenta. Banda bakal ong amen kay ka baja. Kajai kata ka airplane. Mereka laki lo lah gitar ki pilot kila snowship kay kila snowship tiang baro ki bisyong taan ni kila yayam kila linyar kila mut bagata ka diga segi ka bakaddo ka bakikin em re anda ka bagani ka banget kila duai ka syuan bi jai kalong try ko mana penjai-jai ki eryong arajas na men syua penjai-jai mentaro ngatip mela jai kalong sisya patak airplane kala jai henry sabar kitang dani kita ki pertat ki ba tiet thlam si thlam ki ba sawa ki ba me de ki ding Barang kata kapor kalau shim ya ke kamera, berkum tak kalau shandur, nak jingkang yet jong tak aeroplane, ber kalau shan ben kita ki pertat ke shan berkum tak anda kalau hiar kata aeroplane, po New Zealand kalit ban pasaj ya kata dor, benda kalau dapat pasaj ya kata dor, kayak baca kalau bau tahu nung sajak dor ufo ni kau ongkong pio ana ni kata dor, maka tak ong nation nak aeroplane. Wong balay jayo utaw bri wong ngilay kala Kristan na ganegaski mga bagaying jong ang ngilay kala Kristan wong kay gadaw wong wan siya ka studio ngan pen EFA ganegador bafitip kay gabadya hagwa kapet ya kata kador am hoy daga kamat bakin jado kami kay gabadya siya bar ray ka camera kayo kay gabadya baka camera ka catch ya kador ka jong Jisu ubadon bay haka jing jai jai tek kumutu Jisu ubayat haka Duriao hapdeng jong kita ki eryong pila man ingin ka dor mentang nge kane de ka dor ka bagani ka brio ka yo ban shan nakata ka airplane nakata ka jing khangiyat hagita ki eryong hagita ki lele hagita ki pertat kyang ka baja shabar jong ta ka airplane ka yo ingin ka dor peleng habangi ngidwai Jisu wat compare ke eryong yu kadan haga cingim ke jongi compare ke eryong yu kadan haga jela ke jongi rehabangi duai utrai un pencai-cai ya kita ke eryong utrai un pelat ingin haga jingyam utrai un penim benyangi shispa nagi shispa barhabangi khot kerpat ya ke kerteng ke jong trai teach ke nongrom si pau khat lai ko fi khot kerpat ya kerteng ke jong trai te un penim ya fi shisha habangi khot kerpat ya kerteng ke jong trai utrai un penim bal habangi ke sngi habangi ya duai ingat pakandan ke cing penim ya ke jala ke jongi utrai un penim ya borok ke baduai utrai un penim ya yeng ke sem ke jong fi un penim ya ke jala un penim pini ke kamba ke problem le Indonesia kemat lagi la ailat utrai bun trai ke jala ke jongi ini be ke sing trai ke babah ke jong bele ke babel ka on ke taato mat batu khmi bo trai long babah kan long sisa kum taken utrai nang karku utrai unang penslagi tong ini duai hangni ka por mata bangini peteng ru ya ke jing duai nganget bagani ke sngi kalau sngi ka bangini duai banginom sakut ru hangni ban duai nito ai bangini duai bagi jing duai jungi kana continue kadon ke revival ka bajur mata po Asbury kadon ke jing trai ke jong men sim ba khoi banganget bagani ke jing trai kan wan ro hangni ke jela ke jongi bagan wan be ka revival ke jong men sim ba khoi un kta un pengendo un batmai ke breu ke jong bakin wan be ke jing men ke jing ro ke jing pen crowd ke kerteng ke jong trai she kata ke jing lap she kata ke jing shap jing it biang batu baki breu kin klat ke partai ke yo lot yo trai banganget kan sedang mentaga smi la dangi doai se ke revival Asbury kan wan ro shalom ngin duai ru ya kata bahkan wan ke revival ke jong tra ngin duai kan ke por mata haleluya tra ni ke por ngadwai na mentani kon ki jam ke ya snow ya ke kubor hagen ke por ka menta tra ba menta ka ski ka bangin duai tra me
pensyait bor ko try me kren me kta i kon gi jome ko try banginom shim sting ko kan rat try kan ka kubor kan ka ski ablay henry bangin shim ko kan rat try kan ka kabu bangin duai bangin shim kya ko rat bangin duai kan ka ski ablay bangangai ko kan rat try na do ki baret hado ki bahe ablay kinya pelong ye ki jing duai ablay ho ki bawan shne ba kum jo ki ying ke jong fi finya duai ki banar ki shnong ki jong fi bo per finya duai kan ka ski ki play ko ngi shi ki jing duai shi ki jing shajet kan ka ski ngin duai ha kan ka ski hallelujah ba try me kta me ai bor me ko try mar ngi tep ngin mla ban le ka bor breu ke jongi ta ka do ngin thait no ta try kan luat ka ta ka kti ke jongi ko try kin sakrai ka ta ki kti ki ba kan do ke jongi ko try ban kita ki ba kan jam sim jongi ro trangin thait ablay ndai to pen klan me ta ka bor men sim ba ko jame am da ka buit am da ka bor do men sim jame try me kta me pen kendo ngi ko kan try Jesus we hallelujah bang tip in go way ye ka ai bang ile ka bari men ai nong me te try ka ba pa bang tip ko try ha bang duai ko try ka dan be ko kan ka jing try ke jame kan dan ka intervention ke jong me ko try nget ko try ma me man pau ko kan ra ba try ha ba me man pau men pen thamai lo jong ki breu ke jong me men pen thamai ko try we ko try ki breu ko try bi snow ni ka khobor ni ka por bar ki we ko try hallelujah ki long yeng ki long sem ko try me pen thamai ko try ba ki ni julai me pen thamai lam ba ki ni jing duai ko try ngi tip ko kan ra try Jesus ba me pa yo men sim ba ko try ba nget ba ni jing duai kan nam sakut hang ni ko try hendrai kan ngi teng de ka bor ke jong men sim ba ko jame ko try ba ngai ko kan ra try ka revival kan stang ko kan ra do men ta ka ski ha ka jela ka jongi ko try ka jing try ke jong men sim ba ko jame ko try ba ra ngi dwai no ka don ha ngi pai sha ba ngi penrit gal di ha try ha ba ngi ko kan ra try ngi klet no ye ka ka ba ngi long ban kan mau ba ngi de tang ka ta ka pui ngi te ko try ba me ko try men ya rap ngi ko try persat ba me ko try yo tau men sim jame ha po jongi ko try na mar kum ba mela snayo adam ko try na ta khndo mela persat ya u tau men sim ko ra persat ngi ka ka ski o men sim ko jame ko try ya ka ba ko try Jesus banginang la ban duai ko try ban shakri ban yaro ban crowd ko tang jong me bangilong kinong ya sai ki ban yeng ko Moses ablay hallelujah bangin yeng ko Jonah ko try hallelujah bangin long ko kinong Nineveh ablay bangin kala si sha try Jesus but try bangin pen ko ngo ka ktien ka jame ko try bangin duai ha ka bari man ai nong ha ka ba pau try nget ko rat try ka ni ka ski try me kta me ktik me pen kendo me pen thamai we ngada duai apia ka ni ka ski wo try on ai fi ka bor fin duai wo try on ai fi ka bor ya ka pa fin ya sat do man ta ka ski hallelujah finum khatat do man ta ka ski ta ka bor ka jong men sim ba ko ba fin long ginong duai ginong ya ro ginong mane ginong ya sat in hallelujah oh shisha ka hallelujah ngini ki try ka jong me try man ngi tip ha ba ngi duai ngini ibe ka kamba ka jong me ablai ngi pan ka jinget ko try ba ngi nget ko try ani ka jing duai ka ni ka ski ka nom long le na hin rai ka ni piteng ko kon rat bangini ka kamba ki kampla ki jong me ngini ka ski kan wan ba ki ski ki menang wan chi shu ko try ngini ba ngi nget try man ka khu ngi we ka ni ka por ba try ba ko try we ka download ka we ka men sim ko try we ko try ki pre ni shimta ka ni ka ski ha ni ka jing duai ablai hallelujah ya rap ngi ko try ka teng ka jame Jesus ka duai nga ai ngo amen but amen ngai try no ki kamba when I boarding out with your feet but baro hi bangini duai ka ni ka ski ngin duai na do ka download na do ka men sim in duai ka jing sham phang ngin duai hi sha bangini ibe ya ka kamba ka jong blai utrai na ka khu ngi ka ni ka ski pi bala wan chine ke jaka fi ki bamla wan to fi ni duai na ki yeng ki sam ki jong fi ini petang ki jing duai blai na ka khu blai shibon sai sham pa amen